Namar ka jingther jong slap klem sange shaka than setngi jong Ripoi district ka shinong pathar khama kalamat ye ka jingshle bat ka jingshong sir jong gi pajba nong shang shinong namar ka jingshle jong gi warit kila kala sha ki wa ba bat ka surok yat kali kala sha ka lenti ya jong ka ki jingre jingdup kila phet ruma bat kene kala penlong ye gi pajba khamtam gi longying gi bomla ban chana ye gi ying gi bapaka namar ka jingurben jong ka ka basilei bat ka bakhlain bor ba yole se kala ban rano ye gi ying gi sem jong gi pajba la ruban sakhi benudu ka por chiteng sngi bat no phai sngi uslap ubajur la ther tange sikene ka thain bat ka ne ka jing ther jong uslap kala pen kala long ye ka thain ban mat ye ka ne ka jing lang shop ne ki bor maryang kabala pen kala long ru ye ki bor shinong jong shinong pathar khama ban pen bana la jing perta shinong shiki pai ba ban hosiar ha ne ka mit namar ka kampat duna ka jing silai bat ru uslap hadu menta umpat sange ki jaka ki blasha khata bha ka de benta ki bakawa shaj ka yat lenti nadu na pathar khama bat ter shak lenti ban le jirang lahap senan ke krom ফুল আছে ফুল বানাইছে এই কত করেছে না আপনি করপরা আমি রানী রানী Gimana sih jalan aku nih? Nah, pastor mal. Kakum ka dingkit pejongi dong song miswa ka juja andre hadin chofnam menta kepat juja di seleum kumne te ka aja biang hadin chofnam kita kasih di seleum ka ba one slap mane janmet ar kenta kita seleum ki surak ru ki la block ki kali ru bon ki bomlai shu ki bai ru bon bomlai shu ka message ke bapa banas ki ba gelong ki ba ki blek bawan cetum seneng dengan kesnong jong kena than jirang begilong ki ba husiar pha meniat pha terang begelong jadi songfanya bayat beli bayang di bawah pokok sajirang iwan train ada po rani yang penduk ada di kerslap yang saput anel tune marga maaf ba kam ngat om te la tur ga kalau jengiro kala asni sudan tega pastanya jadi ko ba jagme pire nei ba di nano po iwan train ada po yes मैं पाहम से हूँ पाम से आप कहाँ से या पाहम से पत्थर कमा तक जाना है पूरा फ्लड है हाँ तो रास्ता में कैसा रास्ता भी ऐसा ही फ्लड है kane kade ke jingja ka ba ni ba kade ke jing hap jong slap ka ba hadu mentau slap umpat rang ba ni babun ki loyin hane po terkema gila syakta ba hai wede ba kane ke jing shle jong ne ka ba na kaliang jong aku murang ba snong na ai ka message ke jing kerpat i kutu ki nong snong baro ke badan harut jong ne ka wa umsyai ba ki long husiar na mar ba slap hadu mentau umpat rang ba haju ke por ngakwaru ba ni kren ban pan ye jingrap hakabidi bat ka office jong water resources ban le bha hakabidi bat kini ki lenti ya jong kene wa umsyai namar ba ni ba bun hapo kene sinong jong ni na kaliang jong ne kumut kala bam bat mentang i bang dem kam ya ki jingrap hakabidi ba water resources please bun
Kena kedai kajing pentip ke bakir ki bat kajing maham. Na ke bentang kita kilang yeng ki badan harut jong ke wa umsyai. Na kadau jong kajing ter ulapa. Kajing shle jong ke wa umsyai. Kalanang kieu bat kalanang bu jing ma. Ha kirut jong ke wa umsyai. Na kata kadau kena kedai kajing maham ba barang yang ki ba pikir. Bangimde bentur kurmar syaka yo bagawan ra kena kajing mensau. Ngam ha banbu bat bandra ya kitiar kita jongpi syaki jaga bakham sngan ya ki jingri ya ki kali dan kina kitiar ki bala ban kata da kajing slai namar wa kaum kampat dona hadu kena kakinta kajing bedeng jong slap kala banang pentil ya kajing slai jong kaum na kata kadau lasim khiana kalang ka borsnang patar khma banai kena kajing penbra nang na barang yang kita pikir bangin like na kena kajing jaga basnya si Kublai Shiba. Pidon kam projector ban peni film ne pidon kam projector nak bentai ki awareness program jongpi phone singi ni ai wai shapi pran nyau lai wei khandai hendru gi wei ar nyau lai